Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Umintri rangba adu Narendra Modi ulale jngoh ya ka SIKKIM haga arkundai trik jong ubnai me ban rakhi ya ka jubilee siar jong ka seng ya ka jilla. Ha ka ba ka SIKKIM kala rakhi ka jingdap san phosnem jong ka jing so ba ka Indian Union ka jingne jngoh ka de ka jing pinbna ya ka SIKKIM @50 ha ka ba ka jing kiu ka jing ya kendu bat ka jing tmu bat ka mariang ka penroi ya ka jing roi ka jing yalang ka ba kongsan ka ba penpau ya ka jing ya linti jong ka jilla. Ha ka jing etali ka jing roi ba ka jing penne pensa. Ka sarkar SIKKIM kala pelong ya ka jing rakhi ka bane shisnem hapo ka phang sunalu samridha bat samad SIKKIM ka ba ksiar ka ba roi bat ka bala. Ka ba pelet jing mut ha ka culture jong ka jila ka jing itanat jong ka mariang bat ka jing kiu ha ka imlang salang. Ha ka ni ka jing net jong u menteri rangba adu Kari Narendra Modi unbo ya umau nongrim bat pli ki project ban penroi ha ki babun ha keleng ki jaka. Ki ba kong santam ki kentup ka district hospital ka badan sanspa jingthia hanamchi da ka jingbai tingka ka ba palat news pa san thoklur tingka ka rob we kit nong net nong wan bathamai ha sanga choling peling ha gelching ilaka ka jingpli ya umar jung menteri rangba barim u Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee ha Atal Amrit Udyan Hasang Khola Gangtok District nalor kata menteri rangba adu un pelat ya ka pisah kermau kerpang ka pisah jing kermau bar ka muhor pos ban rakhi ka jingdap san phosnem jong ka jila SIKKIM ka jingnet jingok ka penpau ya ka jing beteng jong ka center na ka binta ka jingroi jingpar bapura jong ka SIKKIM kat ba ka rakhi ya ka jingnong kerpang jong ka ha ka culture bat ka mariang.